ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi ta ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong. Kalong ka jingker khu ka bakraw na ka benta ki hebrit bat ki samla ki badang ke dangsan ki badan ye ka sap banyele kai football ki baju terang ban yo ye ka jinghikai pentebit amtang na ki shlem ai jinghikai ki badan hagani ka jilla Meghalaya hanrei kamtam na ki wei pat ki shlem ai jinghikai jong ki ri ka perthai ki bala keustet hado kata-kata hagakam yele kai football. Kani ke jing angno jong ki kena kalawan orlong haga ba menta ka wei na ki league ka ba paunam haga perthai ka badai na Spain ya ka bala tip kum ka La Liga ka bala penmi madan yo Cristiano Ronaldo bad yo Lionel Messi haga kenti kalawan ban ai jing hikai haga kam yele kai football ha West Khasi Hills District jong ka jilla Meghalaya lingba ka La Liga Football School India ha ka ba utrai jong ka Little Star Academy uba Botshell Marbanyang nakasnong nongba benther ula sa ajit kumu consultancy jong ka ni ka La Liga Football School India haga jilla Meghalaya uba Botshell Marbanyang habakren ha ka sniple ya ka La Liga Football School India ha Little Star Secondary School nongba benther ula ong ba ka West Khasi Hills District kadai ka district ka baningkong hapo ka ni ka jilla Meghalaya banyo padiang ye ka ni ka La Liga Football School India nalor ka Little Star ki weipat ki balayo ye ka ni ka school ha West Khasi Hills District ki kentup ye ka snong pendeng rai ka badan ha Nongston bat ka snong sangshong ka badan ha Mairang Civil Subdivision ulo ongru lingba ka jingwan jong ni ka project ki kena ka Little Star Academy ki ba hakarta ka badang khat sansnem shapo kila shakot ban late sha pentebit sa Jamshedpur bat ha ka bayadei bat kani nakaliang jong ka academy kala jet hanyongut ki kena ban late sha kani ka jing persang Kani ka La Liga Football School nado na Spain lesi lamanong kapai kmat sya kani ke jaka ke jongi tingi long si sya ki badon bok ha ka ju ko por ban ngai scam ba ke jingwan jong kani ka La Liga Football School kanang saindor susu ni kanang la susu ya ki kena ban penwan dur ha ko mile kai ke jongki tinga yeng hang niru kum we na ki coach jong kani ka Little Star Academy bat hadu menta ngakwaru ban pentip ifi ba habidehi bat ka Little Star Academy ba hadu matahi ngidon remote coach kibang ilai pendep halaki jong ki license te saungut ngidon ha kanika center jongi hangi nong ba benther arngut ngidon apo nong stoi ne hangte po pendeng rei kibang idang sudah bang launch min ha ka khatway tarik mari yo sngo hi kani ngida sngo tenat hadu kata ngikwa ya kata ke platform ni kata ka rensan ke biang ba ban plilat na ko benta jong ki kena ti mariawan yu kijat ke ni ka La Liga Football School ha ke ni ka state ke jongi ni da sngo si sia bangilong ki badan bok si ka de om de tang ye ki kena ki ba yo ni simenta ha ke ni ka academy hendrei kumjuru ye pi ki kimi ki kpa ni ki ko chu ni ran kam ya ka platform habang yo kum ye ka ni ka platform ka longru kawai nak benta ke banang la susu yang iban kentiu habide bat sibun kijing tip baide bat ke football te ngenya thu susu ya piru kalong ba haswa bang ngenya te ya kaniru omang syua te tangkum tu labiang henrei ngilahap ban atenru ya kini ki online coach education program kibang ya ban yo jing tip susu habide bat ke football hoi ngila pendep ya lagi jong ki license kibaide tang bat ke football henrei lesi mo kuma pitip hi
kiri ka pertai gidon la ke jong kata ka mengiong ka filosofi ka hukum saindur ya ka football ka rispin gidon la ke jong ke Japan gidon la ke jong kiri ka pertai baro gidon la ke jong tengi menta ngi hapan ya bat bundin ya kani ka hukum saindur lani kata ka filosofi ka mengiong ha kani ke jing ya bagi jing bundin lingba jing sno jongi bat kani ka La Liga Football School kabana kate kari spi tengila ya aten yeki program kiba fair bat nginang ye aten shuru manang yo pentebet shushu kata kare ke badon kame kaba kat banginang learn kat banginang aten ki bobon ki program kata nginang gin bun ka knowledge yengiru haki way pat ki country ka football kala nang ye kiu ka adu kalong very advanced ngila manong no hagari ki jongi pat idang sadien ba tingi don bok mo hagawai kaliang ilabanong mangiyo punya snow bat kene ka La Liga Football School kepala wan let's say ban urlong hagane ka sngi ka banginyo ban launch no ya ka bat mo bat kalalong sisya ka jingkerku ka bakraw mo ya ka sorkan me kala jongi hi ngada kerpat kamtam ya ka sport department bat kumjo ya Directorate of Sport and Youth Affairs bat sobha tu kin ya pai Kabat lem syakani ka thai west ke jongi mar ngiyo hapo west ka sil ki bon bah ki player ki bakan sai bah henai ka way ka lat hi ka bangi idu jingerman ka dei hi ki facilities ne ki infrastructure ka ba ngim biang hadu mentaru nangai ma pi ki me ki paru pi kubur ya kata teng nakaliang ke jongi ru lingba kan ka La Liga Football School ngida kwa hi baka government rumah ka kwa hi bakan phai khmat sia kan ka dong ka thai ka jongmi da kumno ka de ban petlem namar ngila sei ye shibon ki kena yele kai na kan ka jaka ka jongmi tingi da kwa rumah ya kita ki facilities ne ki infrastructure ki biang ba la kalong hakaliang ka madan la kalong haki tiar gitar la kalong haki no ki benta ngida kwa ya ka soka ba kerpat baken phai khmat lem nak ban mita kan ka dong ka thai bat kan ka west ka sihil jongi baro namar hadu mata hi ngipat don ka madan ka baken sai ni ka biang nun na dong shadong lingba kan ki jalang ki jongi hi ngai ba kin he ki khubor ki we ba ki jaka bat hadu ka tendong skor jong sport minister hi ba urshim kielang baban petlem na batai kena jongi kembali oi ba mene ka babon hi manan jongi ka long lum long tem andre wat la ka taru hi idang la ban sei shibon ki kena ibran sap bat ngala ban je ka te ni le si mo we kena don meta hang te po ka I League ban represent na ka we ni ki club ka Real Kashmir ude kena bami na ka ni ka dong ba ka thai ka jongi kibon ki bang le sing ngala ban je ka te mo ka we ka long ba ngiyo i bagi don ngidong so don bok bagi don ki brief ba yo i jingai ki bang pe tangi ya kabala syai sunem tangi ya kamen ya wamenta mo ngala badong hendak kipe ya kate ke basya te ke bat sawan ru kata le si ngala ban ai ke jukup le kerpang na meta bud shell barbanyang bala yu ijingai ban wanra ya kane ke La Liga Football School hang ni tenga ngej ba jingdon ke jong i ke long shisha ke jingger ku om tang na meta kane ke dong ke thai ke jong i ba kham tam hang ni ngala ban ong na meta ke state ke jong i hi baro kerteng jong ka La Liga sa priang subhai pi baro ai kan ga jan me ki pa bat ya baro khot kham tam ki khna ki bala register ya de ha kan ka La Liga Football Schools ka bawan menta kum ka pro ni ki project we debat ka football hapo kan ga state jong ni kade kan ga sen ningkong lese hapo megalia jongi bangi la ban priang yakini ki project ki badai jong kiri nong wei nak da ban syakri ya ani ke jela jongi da ka basdang ni la banong nang ni naga district jongi ke West Castle district ngayang hang ni hadin bala pen kubor lani bala aibor bat bangala sign nya kata agreement ban menjur bandong consultancy jong kani ka La Liga Football School hadi India hagani ka state jungi ha Meghalaya na kata kadaw hagani ka janmi sa season 4 haga kerteng jong ka La Liga ngayang hang ni banwan ra ya kata ka jing temu lani ya kata ka jing pensyai syapang kani ka project habakawan hang ni hagani ka ri jungi kumweiru ubadei unong seng lani unong yalam jong kani ka academy hangni ka Little Star Academy bat kumunong paniya jong ka school nget ki babon pitip ba
bat khamtam ni kimi pagi bedon nikat akan ni gajan me pila labanong pila atip bah ya ke ka ba ngi la sedang laning le ki le persang baro kata kini Islam ki balayan kumbala mai pang du chairman ngi kan mau laning imla ban klem da kan mau laning klem ban sakhi ba kan ni ga jing trei ka barit ka jing shakri jong ka Little Star Academy ngila ban kren kerpang kham ta me ka football ngila banong ngila la hi ban sei ka tu kat ni ki klur lani ki nong yele kai ha ka ni ka jela jongi leng ba ka ni ka jela jongi ki balami khmat ru wat sha kari India bro kowe na kata kadaw om tang kata hanrei nagalyang jonga nga juwat kilat kelenti bat ngam ju shong kliti nga persang ye kilat kelenti kat ba don kumba ong ke ktien so tham mo marwe ngalong ke klau latang marwe ngami ki jing perkhat ki ba kraw hapo jonga ki khi halor ke ni ka nong rem nga shim ya ki lat kelenti kat ba gadon khamtam hakani ke juk menta banwa de kilat kelenti halor ka phang khamtam ka baydei ka bangi shong hani ka janmit ka bede bat ka football lingba ka school ru ni wat ikilat lani man ka snem lani man kat bay nang ya ki snem ni persang hi banangwan ra ka jing shakri ka ba khamba lani banang kentiu kerdan ya ka school ru hagi benta baro jong ka jing nang jing start jong ki khna tehenrei ka juk bat ka por jongi ni sko thu ban ngi i ba kam dei shu bangin shu pek tang ka wei kalenti Henry ni deban pek ya ki babon kilat kilenti ba ki khna ki dei ban yo ya kilat kilenti ban sei ya kita ki sap ki phong jong ki hagi babon ki banta tengi kum ka school ngimut ba ka haga ba khadu ba ka mission jong ikan dei tang ka football leng ba ka school ru ni prakhat hi na ka por se ka por kumno banang yalam yelenti ya ki khna hagi babon ki bantaru kat kum kasap ka phong joki ki bakidon haga snem 8000 khat ar ngila pli ya kani ka Little Star Academy hangni bat kat banang ya ki snem ngila nang persang kita ka jing shakri jongi ka baret bat ka khandiat kat bakot lagi bor bat haga snem 8000 khat nyau ngila register ya ka kum ka wei niki organization ki ba kham tam ki ba pek ya kani kabenta jong kajing yele kala ni ka sports te hadin jong kini ke jingya lenti nakalyang jonga ba jongi habang yeshong prakhat khamtam bat ki dekhot jong kali Star Academy ngila junang ya kren ban ngi ju ya kren chapang kapang kumno ban nang kentiu lane ban nang thau kilat kelenti nam ta kalawe jong kini ki khna jongi bat dei halor kani ngila banong ngi sapoi hadu uni uput bangila bani shem lani bani kendu bat kini kinong peniat lani bat kini ka organization ka bahapo India ka bapek ya kini ka project jong kalaliga ki bo ka bong ka baka ngitip kum ka India on track ka India on track ka dei ka organization ka ba kit lani ka ba shem ya kini ka project jong kalaliga ban pentrai kam hapor India kani ka project hari India menta ka don hadu nyau pau teli ki center hapo India but hakikat lai teli ki states hakaba ki khana ki bala register hakini ki don kumba arpau hajar tam hakini ki khandiat snem ki bakawan but ko ini ki basngau tenat ka banga kwa bani thu ipi ka long ba hangni hapo north east jungi ka ba shakmat du ka dei ka Tripura ka state Tripura hangtai pada ka JPR ka long ba ka state government ka shim bet ya ka project jong ka laliga ban penrung lan ban shim ka jingkit kli da ka state government na ka bata ka state bar ko we ban ai ya ka jing shakri hakat de bede ber ka football bat menta ngidon hangni ngiyang hangni ha ka jan mit pade ya ka ju ka project ban pli hangni hapo ka state megalaya ka jongi tingala banong kani ka sin ka baar lani ka wat ka baar ha ka ba hangni ha megalaya jongi lapli ba onpli ya ka center ka baar ha ka jing shisha ngila de ban pli lightly ki center
Andai kat kum ke jingbu jong ki kendon jong ka La Liga. Kalong bala da ngim yo lai phongot chil jong ki khna ngin nempat la ban pli ke center. Ti kum ta ke we ni ki center ki bangi ni la dep ai ke jing pen bana ke badi ka sangshong. Kam sempat la ban pli kum ba ka dei ban long. Ti hen rei ya ka pendeng rei lani ka nong stoin headquarter jong ka district jong ni la dep ban pli ha ka ni ka lanam bakla ka dei ha ka khat we terik. Bat ke we ka bangan ni thu ipi ka ba kham su tanap chu chu kalong ba menta ki we ki district ru ki lastang ban ki ke ai ka phang ka bang akwa ban kren ru hang ni ha ka bai dei bat ka jingwan ra i ka ni ka La Liga project hang ni kalong ka baning kong ngi khmi lenti ya kata ka lat ka lenti nakamta ki khna jongi ki balas dang lane ki balaya ki boro sikata ha ka benta jong ka football handai ni i bo bon sin ngim dala ban pli ya kita gilat gelenti ban thau ya kita ki platform ki bangi ong baki ni ki khna kendang yo ban perform kham hajrong lani haki we ki level lani ki benta jong ka jingile kai football kham tam hagari boro ko we ka jing thmu ka ba khmat jongi leng bakani ka project jong ka La Liga kolong bangin thau ki lat ki lenti nagam ta ki khna bangila ban kentiu ya ki lani ban ai ban thau ki lat ki bakin yo ban mi shabar kat bakum kita kisap ki phong jong ki bakidan kinum kut tangkum ni kumba kilong dena kata kata ka project jong ka La Liga kawan hang ni ka paningkong ka la igi khna kolong lada ki degi bebet kin yo ban lek ya kijing persang hagi babun ki clubs jong ka India ka lada ki degi I League bat ki ISL ter bat ki we ki club tingis ngau tenat ba menin hi ka sngi kalau wan lupa ka offer yang bat kalong ba ikna ki ba snem 8,000 riu bat 8,000 nyau ka Tata Football Academy jong ka Jamshedpur ka khot ikini ki khna menta naga benta ka jing persang ya kani hagini ki age group ya kini ki khna ti menem step ini la pendap ki kot islah naga benta kumba nyongot ki khna nyongot ki khna ngila pha ya ka kerteng jong ki hagani ka Football Academy. Let's say kani kan dega way ne kala ka ba ki khna jongi ru let's say kinang yo perform lani kinang yo lat ban mi shabar nagta ki sap joki ki don te ka ba ar pade ka long ba omtang bang hapo di India kini ki khna jongi kalat ka ba ki don Henry ki la ban don ru kalat shadu sharino way shari Spain ka baningkong kadai kita ki khna lane ngila bonong the best of the best ki khna ki ba kham tebet tam ki la banyo e kalaru ban lek pen tebet chu shadu shari Spain na ka bata kal la bande ki short term lani ki long term ru makine ki banyo le chatai ki ta ki khna ki ba bet na ka ba bet tam pade on scholarship ka bomot ki yo e bet ban lek but om tang kata laya keren ru balik se lada kila ban perform kambharu lese nakalyang jong ka La Liga la neki la ne nakalyang jong ka organization lese kala ban yarap iki khna ru lese ban yale ka yang tai ru lada kila ban perform ada ta level jong ku kila ki professional la ne hadu kata kerdan international ru but they halor kani ka nongrim ba ngi sawanra ya kani ka La Liga football schools hangni kawai ka benta pada hakwe dei pat ka La Liga football schools ka La Liga football school haba kawan ka project jong ka La Liga kawan bat kita ki kendon jong ka la kadai hakaru kompanya la ni kadai hadu kata karukom training la ni ke baki ong aktien pareng ka methodology karukom hikai ki khna nakaliang jong ka La Liga ka ba don hang ni menta kan sawanra ya kita ki rukom ki bathamai hadin ba khamtam haswa ban stang kani ke program ka ba 8 points du kani ka banikong kila khot yanga ban le shwa ya kata ka La Liga level 1 football coaching ngala de pendap ya kata ba hadin kata kerki kila le se ga level 2 ha ka ba ngaru ngala ya join sapat kata ngala pendap ringkat bat kini gi coach jongi tina kata ka daw ngis ngau thu ba ka La Liga kan wanra ru ya ka rukom hikai ka ba thamai kat kum kata ka methodology jongka
ha ka jing hikai ya kata ka football ani ka training ya ka football nadu ka bastang ya ki coach ban hikai ning kong hadu kini ki khna ro handai om tan kata u technical director u head coach bade u technical director u badon mentah hapo ang tai po Tripura u badena po Spain bet ula yakut ba une unwan bet man la kapor lada duna kata kalong sisin arbanai unwan bet ban pek ban jingok ban shimlut ya ki reports ki bede ya ka progress bat ka development jong ikna hangni bat nagalyang jong iki coach ru marbor ngin hap ai ya ki reports ngin hap submit iki assessment jongi ya ki khna bat ngin hap ban submit ya kita ki training plan ki jongi man la kapor sya kani kalaliga ban tip bangile ayu ngiyat kumno nadong syedong bat ban penting kena ya kata ka jingkiu lani ka jingyat state jongki khna hagani ka program bat nagalyang jongki ru kin ai ya kita ki balong kum ki aga ko sapo school ka bangyong kum ka curriculum lani ka syllabus ka ba ngidai ban board lani ki kendon ki bangidai ban board hagani ka training plan ki jongi ti nakata ka daw ngila banong kataka rukom lani ka jing mod lani ki objectives jong kalaliga kolong ban develop lani ban penkiu kerdani ki khana ya karukom le kai kat bakum kani ka juk ngi iba ka jing le kai football jong kani ka juk bat jong ki juk jongi ki ba menswa kali pher ba bat ngidang pek ba khamtam ha kani ka snam ko bamenta hadin jong kani ka lockdown ka pandemic ro ngi iba ka football ha ki ba bun ki leagues kala don ka jing pher ka jing kala ka ba khrau ba te deina kata kadaw ngiru kum kita ki breu ki badon ya kata ka jing angnot ban kentiu ya kani ka jing le kai jong ki khana ngi kwa ban wadra ya kita ki rukom hikai ki ban ya dei bat kata ka juk lani ka por ke jongi na ka benta bagi khana jongi ru kin la ban ya compete lani kin la ban poi hadu kata ka level kum baki weki ri lani ka ri jongi kai le kai khnang ba ngila ban pendon kam lani ngila ban penkiu kerdan ya ki khna jongi shadu kata ka baki ong ka professional level tinga kermen ba ka jingwan ra ya kani ka project hangni ling ba kani ka sngi ka pementa kanlong ka jingker khu ka bakraw khamtam ya kitu ki khna ki badon sisa kata kasap bat ka phong ha ka jing le kai Nadon ka jing sungu ka bakraw ya i sar botchel mar banyang i barong i try jong gani ka academy ka Little Star Academy ba nak jo ko por ngisngo sarong ro ba kala liga football school hai India kala event ya ka banthong yu kum u consultancy jong ni ke jala ka state ke jongi ka bangila banong ba ulong unong yala mani ukli jong gani ka project hagani ke jala ke jongi ke ka bangil yu ha ki snem ki balai no ha ke jingya nanti jong ka football jong ka Little Star Football Academy ngiyo ba kalaway ke jong ki khna ba kadon sibun ki jerwit ki jerwan ha ke jingya nanti ke jong ki ha ke jingya lekai ban yu ba kidon sibun ki jinge ban kabangi ban ke ka thong ka plan jong ka Little Star Football Academy kalong ban kentiu bagini ki khna ki ban mi nakani ka club nakani ka Football Academy hangni ba kin poi sa kirensan ki ba kham sijrong ki ba kham sijangai om tang bakin kot no tang hani po ke jala ke jongi om tang bakin kot no tang hani ke ri India ke jongi ndrei ngi don ke jing angnut ban yu ba sisen ka sngi bagi khna ki jongi nangni kin poi kirensan ki ba kham sekmat ni ki ba kham pau hak prothei ngidon sibun ki khna ki baron sam nakani ka thang ka dong ki jongi handrei ki jingduna kalong bang ngiduna kirensan ban ai ban plilat yaki ban yalam yaki kemno bakin jam sekmat bat sei bakin poi handrei kermen ban nangne kirensan nga kerpat ru ngabu ikani ki jingkerpat hakmat jong sarkar jela ki jongi khamtam ya
sport minister jongi ba kan sim kia ya ki kam nyele kai khamtam mi ko football hagani ka jella ka jongi lada ka sarkar kamla ban pli kiransan kamla ban ai kalat ba ngin kiu shakmat te shai ngin phai kum kiriu shimat ngin mla ban ya jengai hanrei ikmilanti ba ka sarkar kan sim kia ya kini ki kam nyele kai khamtam mi ko football but kuai ki jengile kai athletics ki bang UI bang inon si bon ki resource hangne po ka jala ki jongi si bon ba anrei kalong bang iduna karansan ladi kilat kilenti banyalam ni bar betil ti yagi kena kinong chong snong ki jongi la klem da pli kalat mano bala ban kren ong ususutam tilada amdan ka sarkar ka ban pli kilat ti sha engin lai ka kalawai ki jongi kan long kalawai ke bedom lada ka sarkar kam simkia sai sisen kentang yawai ngakerpat ya ka sarkar jela bakar simkia ya ka bedei bat kani kamar kumba ka sarkar Tripura kala sim bat kala jam syakmat